Ka kinhun jong ki nong hikai ki badan hapo ka Shatri jong ka All Meghalaya SSA School Teachers Association minta kasngi ka shitarik urisau arja arpusau kila pelong da ka jingyaki shong kelan mungor Hamadan Malki bandawa na ka sorkar halor ban kintiu tulop yaki sha ka shispa persen. Habayakran bi katto katni ki nong hikai SSA kila pentip ba ha ka jingsen shar ki wiki sorkar ha ki snam bakham hashwa katulop jongki la jupin kiyo man la kalai snem ni sausnem hinrei na du basinchar ka sorkar ka baminta kampat don satia ka jingpin kiyo tulop kilayat hu ba ka snem ka bakhaddu bapin kiyo ya ka tulop jongki kadai ha usnem arajar khan riyo kumta na kalyang jongki nong hikai kilapin pau bakin pelong ya kani ka jingeki ka bakhlambu por tad hadu ba ka sorkar kan khot banyekre Oktober arajar apusau nggak senang ya ketika independent sit in demonstration hapo jo ketika Madam Malki ti kumbang ila ai ka deadline sya ka government hakala kutrik jong organize September katuka kapur ka bangil ai sya ka sokar bahkan penkiuno ya katulop jungi 6% ti kalakut hakan ka puar ka pamenta hakan ka sengi jong ka shitarik na kalen ki noikai na kalen ki jaka jong jalami kalaya kamtam katukan ni na ki nongkit kam ki pasya keman ki lawan na ki strict paper ban pli ya kan ka jinyalang ka jungi ha kan ka sni ti na ka jungi ngila rai scam ngila rai ngila akut jumut ba nginam tam sange ya kan ka jing ya ki ka jungi larangin pat yo ya uta uso pangin pat yo kai uso ja ka jing job ha ka ba ka sokar ka dei pan perki ka tulok jungi ha ka ba ka sokar ka dei ban ai ka jing tho ba kala ale ai na ka banta jungi lara ka sokar ka shuya kran bangi klam ka jing tho ginam pediang ka taru ha ka bari ka jing khot jeng nakalin ka sokar ti kata ka syong in angin syong bet hang ding in abe hang ding lara ka nakalin ka sokar kawan ban kendu ini kawan ban khot ini ha ka ta ka puar ngin salek ban kendu iki ban ya kran bat ki na ka banta kabit kabiang na ka banta ka jing mentoy jong kinai kai hi paro ka nakalin jungi ngi terwa sya ka sokar ngi dawa sya ka sokar ka ditang koi kata ka enhancement da ka 6% kino hikai jo kamay gilayahi berkawai gila shim ya kani ba ngimbu kanung ngupon rekan long indefinite abang indefinite kelong in syong klain mengur klam por kan hadu ba kasukar kan ai yangi ya kita ke bangila dawa ini buat kaya abdi berkata ka baong ba haji scam angi ngibis kung mga laksan haki por badep ngibis ling ba ki previous enhancement ki jungi na ki previous enhancement ki jungi kung bangilong namar ba nga secret siya ba ni kini kai sisi ngim judan kinu kai allowance ngim judan kinu ki leave ngim judan kinu benta ki jimantoy ki bangio rengiyo ba tangka fix remuneration di halor kata kanong rim kumba kini ki sorkar kadep kila penkiyo ngi da 6% last ke bangio kumong ipi ngila yo hadu 107% dementa ta kadaw ngi subscam bat ngi dawa ba kadiban ka plasnem ka bakalaya ngi day hok banginyo ya ka 6% mensua tanglai sausnem kila penkiyo ngi 6% mentah ki pratli kisnem na do arjar ka khandai ngila persyang ban ya kendu ya sorkar na bantaban ban pen i ban kerpat ya ka bakan sim i halor ne kamat rekat hadu mentah la pratli kisnem kila ya ngim sim ladon kunu ka kanu unu nuso bangin i de halor kata kanong remba na ki sausnem gi mensua ngi suri hok ba ngin sa pen kentiu yang 6% ladengnya nujor bat ya ka komlong koman hak ni ka juk bumenta ya ka jing kiudor kimar kimata ya kajing kajongi kum kino hikai ban lam taban penbit penbiang ya ki khun khiti ki jungi ya longyong sem ki jungi di halor kata kanong rem ngi hadu mentahi ngi dang scam triang baik na ka bantaka kata ka 6% ngin bes kumong ipi ni sim baik na ka ba ki sorkar berem kilejai pen kiu ngi 6% baik ka jingdon jungi no hikai ki don khat ajar san spa sau puingut nri menta ngilang pan ngilang pan biang ya ka jing pedip na kalian ka government nomor beli kidon na kiliang ki perlok mengkai jungi ki bala rung soi government lani don ki bala retired don ki bala khlan hadu mentai gitu ki vakansi posru ka sorkar kampat simlat hep kam simlat pendap den ta kadaw ngidang pan ya ka jingtip ngidang pan na po disel ya ka total number ka betikna ba at present ngidon kakno river beli ngila ban suthu ba ka jekran jungi na po disel ngiladon ka jingtuna na ka khatar jar san spa sa ko ingot ngiladuna mata dak num no khat wispa khatar spa ngut ngiladuna nei kai mar beli ya kini ki vakansi bladon musim na tap tak hadu kini si bumta